kia bat kabasngurem haru kata-kata hadin banglayui hakilap patay kubor kabala saflen baga jilla Meghalaya shen kan saklalong kajaka kapapawnam hakikam Khalai ha kabakani ka sorkar jilla kan penkre ban penlong ya ka jalan Meghalaya ka jilla kapapawnam hakikam Khalai akwa ban penpau ya gani ka jing snow diao bat ka jing bam snow hun min sim ya kani ka sinjam ka ba ka sorkar kala shim bat nge kani kamong tang ka jing snow ko jang shimet henry ka jing snow hikum ka jet andriu khon khasi khara ubrang tip ya ka buram ka ijat jom ka jet andriu nyemla ban mutu ka sorkar jilla kan bu ya ka thong ban penlong ya ka ni ka jilla ka jing ka ba pawnam hakari India ba kleng ka perthe hakikam Khalai ngitip kum ka jet andriu khasi ba ka kam Khalai kadei ke kam ka basniu ka bonra shibun ki ai ke bam snotaman ka jing jot haki longïing ki longsam bat ka ba pankla doku iki ba bon ki longïing ki longsam ki ba bon ki nong shong shnong haka jilla Meghalaya kimshin ya ka kam Khalai tangkum ka kam sniu ni ki shimru bakalo ka pop yengi kum ka chatri namar kata kani ka sinjam jong ka sorkar kabala penlong an da ka pin yapno ya ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 ban pinmi bujli da ka Meghalaya Regulation of Gaming Ordinance 2021 ka long ka ka bangimla ban priang kum ka chat ban rio kan monra tang ye ka jing jot yengi kum ka chat ban rio bat kanumla ban monra ru ye ki jimbha kum ba kita ge nong sinshar ka jing ki community bakat penroi bakan thau kilat kilinti ki kam ki jam ringi tip bak ki jings new hi kenumla ban ai ya ka jimbha nam ta ka jing ko ka chan ka ba kam snow si kalong bangi tip shai kum ka ta ka jat ru tip play ka bangi shenya how play try kan ra nong bu nong tha bon kur khu ki kam ki ti ki jing batang ya ki ki ba hok ki ba ngin le kum ka chat ru kanum don pat da ka wi ka linti ka ban kentiu ya ka ri ba ka chat ru de ki kam smio ka jingshim jong ka sorkar ya ka rai ban penlong an ki kam Khalai ka pen ishai ru hangi kum ka chat ru ka kado shai ba ka ni ka sorkar kanum salya ban shim da ki wei pat ki sinjam ki ba kham sniu haka kerteng jong ka ji mentoy nagamta ka chat rio rekai ka ba ngi kwa ban krensha kalong ba omdei tang ba ka don ka jing ma ka jing sniu ka ba up ka jing jot ya ka chat rio rekani ka jingle jigi ki nong sinsha ka jing kanwan ra ya ka jingma ka ba kraw ya ka jat rio namar baki ka jingle ka jungki kalong ko baki pankwa yo blay ubangi shakri
ba te kata ka jing bitar ka jung hangi kom ka jat riu kalong ka badon kam namar kata yangi kom ka jat riu bangin yeng persya ban pen pau persya ya kani ka jingle jong ka sorkar bangin sya ya ka sorkar bakan wanra yiki kam yiki linti ki basniu bat ban ainam ban aidao bakani kan penmentoy yingi upat ba ka sorkar kadei ban shim ki sinjam kumnu ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki pat ba daga baka penkhlan ya ka rep karyang ka kam jo kai perthei ka khai ke pateng bat ban hikai ki priu ki jini baginong ki batrei shito omdei ban wanra dakini ki lat ki linti ki banong pun ban ka jingtim ya ka chat priu dei namar kata kata ngam sola ban shukun ban shusngam ya ka ke baga sorkar kale namar ngadon ka jing so sheti yo bagani ka long pun ban ka jing pan kwa ka jing yo blei bon bitari ni ko ka chat priu balado blei ubangi shakri dan ka liang ka jungi ka jing persang ka jingi ban kentiu ya kari kan long lenai da ka lenti ka ba pen susi ya blei kom ga jat priu tu play ba kom ka ta ka jela ka ba bun kipat ringit kristan ngange ngin menjur ya ka ni ka sinjam ka ba ka sorkar la shin bat ni da penrem jur ya ka jingle jong kino mikmat ki jingi ba ka ni ka sorkar ka jingi kom ga jat ringin pai shu blei yin penrit yale dia kumat jublei yin pamat no blei bat yin panru no blei pun ai ke kata ka jing snothu agini ki ning sinshar ka jing ba yin snothu ba ka jingle ka juki kalong ka jingle ka bang persha ka man ka jublei bat bakin penbe bat bakin sange ya ka kum gini ki sinja khnang ba ka jingtim ka no mani ko pa jai